Adin balami no kisipai Amerika nari Afghanistan. Ladon kejing perkat pakaniam Khristan kan no. Namar bakajur kejing pensitom benyi ki Khristan. Nrai kalong dakum wepat. Kat kum ki kubar balayo laong bahaba ki bomdai Khristan ki yo I baki Khristan ki nut banyat ang ba ki jing pensitom. Klem jing septing kapelong ye ki brew apa Afghanistan ban keli. Uai une ujisu ubaki banget hau ki kloy banyap na kabenta jong u. Kala pelong ru ye ki brew ban keli balai kaniam Islam pat kam salia ban pensitom bat wat ban penyap brew ru haka kerteng jong kaniam. Kine ki brew ki balang niat no ban yo I ye ke jing ya snam. Kila pai ban wat daki wei pat daki lat daki wei pat daki niam ki bahikai ye ki sepang ke jing I bun ne pling jong ki kila kalalong ki etis lane kita ki bomnget ye ublei bat don ru sibun ki balapai shu jisu pat hoj hapdeng ke jing pensitom ya ki pat riunget jong u Jisu Kris ki balang hakane kari kila Nangroi penban. Ki kentai Muslim ro. Bon ki balangia ya kane ka jing syak nyoben jong ki hakaniam la jong. Kumta ki kwa bentip syuk-syuk syapang ki jing yutu kana na ka Bible. Kamtam syapang ka rut. Ka bahapan man iki jing jenjar adin ba ulok jong ka ulak klat no. Kajing yutu kana syapang ka rut kadon kajing sngojan ye kine ki kentai Muslim. Namarba kiro kiman ya kajing jenjar ha kajing im. Sakawai ka kana ka bakring ye ki kentai Muslim kadai. Ka kana syapang ka kentai ka baklim. Ha ka baki riuniam kilawan ra hakmat jong ujisu. Ban pet kumno ujisu un bisyare kani gabriu. Bat habaki la pule bat kila tip ba ujisu penrem ya ka. Kidap daga jing lengok ka bakrau. Bat ro ki kemen bantip ba pleng ujisu udai ublai ubadap daga jing I. Ubas ngotu ya ki kantai. Namar ki kantai Muslim ki ngotu ba syapang kani ka jing lentem mau. Namar bun nepling jong kini ki kentai Muslim kila syak lentem mau. Tang na kadau baki ya it samla ne ya yat samla hi klem kajing penbet na ki kemikik pa jong ki. Aba ublay utray wat klem kinong ya labro ki brew ki pai bat wat hi ya utray ublay ubasisha. Tongin duay lem na benta jong ki brew apok kane kari bakin tip ya ublay ubaim bat kumjuk ru ba ublay un penpau hi haki lang baki jing pos niu ngin kan mau kerpang kam tam ye ki kentai ki bahap banyat lang baki jing ya ki babun pio I ye ke jing ki menta kila nut wat banyala persya ya kini kila no Taliban kila mi syakmat banyala persya ban ong ye kini kila no baki dai ban sangat si sendon ye ka jing nyoben ka jing lat ben jong ki ye ki kentai bat kila nut ru bandawa ya ka hok nginduai kerpang na banta jong ki.